ngai kublai pi bana harbani ba penya yang ga jelang han ga janmet ngai kublai ru ye ikong ai ban doplin lingdo I belong I MDC jong ka Malim constituency but I belong to EM hangtai hake CDC iba Arden Malada Sayamoit I belong to President Joga Voice of the People Party iba Cross Lin Tatian I belong Treasurer jong ka party ikong bahun lang tron I belong I Secretary jong ka Women's Wing Joga Voice of the People Party iba iba Serong pela khajana I belong u chairman jong ka KCDC but kiwe ki iba don sedien jong a kublai ye phi but ye phi ki pai ba kham to ki bi don na ka jaka ya ka ban wan ban sngap wan ban krishna ya ka Voice of the People Party hangani ke janmi hoi wat kitu ki bom don hangani helampung le ki don ki dukan ki jong phi ngai kublai ye phi hangani ke janmi The Voice of the People Party kam dei so wat mai habreng jo phigi paiba kam tam hagani kaslong hagani constituency idap la jing somo ya ga jing kersham ga jo phi ya ga Voice of the People Party na do snap arajar lai snap arajar pusa ko bi ber MP election but konjuru ya ga MDC election house snap arajar pusa kublai shibun yang jing kersham ga jompi but ni ngeskem ba kipai ba jong go umlingka kendang yang kersan yang Voice of the People Party nang ni syakmat kadau ba ni ngeskem ba pendang kersan yang Voice of the People Party nang ni syakmat kalong halor kinongrim jong ka party kapar ka Voice of the People Party kabagala yo pentinni ausem arajar arkuwe kabagala yo penyele yakini election kathong chongka kalong omtang ya kabanyele yaki election kumba ki weipat kiseng kiele kathong chongka Voice of the People Party kamdei tangman chujop election namar phui kiwei ki party kamdei bang kan tho ene kusyo tho yang jingisa habkiele election ki pet yauta u candidate u bakham idon put bakham idon kisa bakham job election but anda kena job election PIUE hi kigenthi nakawai ka seng pat sakawai pat ka seng hawa ki shemba ki kham yo nong bandai nakawai ka party sakawai ka party henry nakaliang choko Voice of the People Party ngem yele election harta kanong ini yele election halor kanong rem ko scam berkata kalong ba lingba election ka bangingi yele lingba economic khmat ki bangingi dor lingba ka party ka bangingi dor ikwa berwanra ya kata ka jingkala lenek tin parang ka bangala banbu ka transformation hak amdeda ka politics henry hak imlang kasalang kunju ka politics karon ka jingele kabanjan berke imlang kasama lani nilang berong baka politics kadai kum kata ka yikpi ya ka imlang kasalang haba ka bha ka imlang kasalang ka pa ka jingha ha ka politics but haba ka bha ka politics ka peniru baka imlang kasalang ka bha nadara ka yang choko Voice of the People Party niong magidon ya kata kathong ban penimpat ban pinrapat ban pinkaladur ya kan ni ka jela ka jongi ban pinkaladur ya kan ni ka jela ka jongi idon kam ya ka ban wanra ya kan ta ka politics ka ba compare ka political culture ka ba compare ka ba ni sngo ka long ka ban kam sibone na kata kadau hilayoi hilamat hiru baga Voice of the People Party ke yele election halor kinongrim nadarang yipindi yaki MLA yipindi yaki MDC ki badon kan nongrim ka baskem but ki bon ki bam chem lanjau pen ya kata kanongrim kata kadai kanongrim jong ki bayale election naga Voice of the People Party ka thong jongi kalong ban wanra ya kata ka politics ka badon kita ka hok kasat haka
bangingin wan chapi pai ba ha ko gasingin krenda kungway ha kaway gasipat ngin krenda kaway pat kasur ngingin kwa potong kibreu kibat hok kiba syukur kiba kren yo pai ba kumba pai ba umdon ya kabor ban berkat ngingi snotho bangingai tu halor ko nong rem ba kipai ba kilong kipai ba kibastan kilong kipai ba kiba syemphang nada kata habingi wan chok pai ba yen halor kata kanong rem bangin nom ya yalam bakla yau pai ba nada dang yong ba the voice of the people party ngin pen syong nong rem ya kata ka politics ke jongi ngin pen syong nong rem ya ke imla ka salang ke jongi halor kata ka nong rem ke bangyong ka hok ka sot namar bang nyimla banlai na kata ka nong rem banong ba ka hok ka kintiu ya ka jaj benri kanu ka imla ka salang ya ka ba kampen syong nong rem syu halor ka hok ka sot habang ong ka hok ka sot kamut nadu ka tin ka thlit hadu kikam kiba ngi le ni haban pitchong nong rim halor kata kan nong rim ka jai ben re ko bomdon ni ka hok ka sot haka ka dei ka jai ben re ka ban sangam bat ka bomdon ya kalawai haka nagadaw ka voice of the people party ni pitchong nong rim halor kata ka jingba kata ka hok ka sot ka bangi kwa ba omtang haka politics henry haka imla ka salang ngin yo ben pitchong nong rim ya kata ka jingtrai ke jongi habang yong ita ka hok kasor larang ipin syong rem haka ka scam din na masalang henry larang ipin syong rem ya ke imla masalang jongi tang haka pisa anong ihipay ba kalong bamasibun ya kalaway joga jabin re ku jongi habang ipin syong rem ya ka imla masalang ke jongi larang ipin syong rem ya ka politics ke jongi tang haka pisa nilayo iba kumno bagai emla kasalang dengan kejot udrots ujelai namar balai badon kiba pensyong nongrem ya ka jing embryo tang hakapisa tang manyo pisa kim salia wat banjot ke emlang kasalang bat habang yo i ya ka jing ka sorga ka don ya ka benta ka bakrao ya ka bakan le na ka benta kani bat kaniro maro yupi lada ka Jelah ka jongi, ka imlang ka salang jongi, ka pensyong rem harata pensyong ka may ya kata kapisa, lakalo ka linti ka baday ni ka linti ka bomday. Iwan iyo ya ka jingjot jong ka imlang ka salang ka jongi. Nadala ko voice of the people party, ka kampanyar ya ka jing second ka jong ka kampanyar ya ka nong rem ka jong ka, bangi ong ba ngin pinskem ya ka jing tray jongi haka hok kasot. But kawai pat kanong rem kaba ni kum ka voice of the people party ni bo kalong ba ka party kaya ringkat bat upay ba ka voice of the people party kam long rem ka jingyan ti bat upay ba ka jingkersan ka jopi kalong ka baran kam sibone habang iya jaga ni galinti kabangi jit kalinti kabae kata kabangi ong ka clean politics ni don kam ya kajing kersan ka jongpi but habangi ong ni don kam ya kajing kersan ka jongpi hagi ni kisnam balale no ni yo I ba kumno ki breu ki akren naro ki breu ki banang ki bastat naro ki breu ki ba lai don kata kabor ya kaban tho ki jing tho jongki ki khot kubor ya ki breu ki ba lam nilaban orang begini ki intellectual but kumjuru ya ki nong yalam haki political parties kumno bagi orang ba dei na kana mo pai ba upam sap ba ka jela ka jongi kasalong kumni ba ki nong yalam ki jongi ki happan ai bisa ya pai ba haka for election dei na marba pai ba udawa bisa ki geno ki orang ba ki nong yalam ki happan de ya kata namar lalu kimle kumta kim job ya election nagala ki kinno kiong ba dei upai ba uba kinjot ya ke jela jongi dei upai ba open snew ya kata ka politics sa jela jongi henry nagalian to voice of the people party ingis kemtrian ya ka ban ong ba upai ba usha ya lambakla hangani ka jela jongi hagi ni kisnan kibaki post nam kibala no
Nakaliang Joko Voice of the People Party, imi syakmat, yakban ay katakan cinggalam, lani katakan leadership, kabang iyong ba, nginom keno yung pay ba, Henry ngin sim ka jingit kli, haka party, ya kapan warna, ya ka jingpen bet, haka imlang kasanang. Katakan kadi, kanong rim Joko Voice of the People Party, nakatadaw pay ba, ngi kren, ngi yale, ya kapan pinbet, ya kanong pasyong kinriang, haka imlang kasanang. Kawipat kanong rim, kabang yoi, ya ka Voice of the People Party, kalong kata ka jingkermen, ya ka jat benri. Hoy, ngaliyo sngaw ya ka jingkren jemda, ya ka jat benri bujongi. Kidan ki bawang balada ya diliu khasi, ka perthai kalawai, bat ni bonru, yoi ba ki ba shim shisha, ya ka ni ban ombok ki khasi, jemla ban ya dili. Kidan kata ka jing sultan, kidan kata ka jing sngaw kor, kidan kata jing sngaw ka ba pinya pia uway pat. Hene na kalian Joko Voice of the People Party ngiyong wala rin doon na kano ka benta ngingi na iban kan mau mangilong kaju kajay benriu kaway kajay benriu niyam na apan pinyapher niyam na apan niya doon kita katingi shrub apilang mangi hene ni wan banyak penteli ya kajay benriu kujongi natkadam yung ba di jay benriu khasi ki kenyam ki pra ki bhoy ki wa ki lingam bat barok ki waipat kiba ha paga satri jong ka jai penreu khasi kidai ki jai penreu khasi hoi dan kiba ting berada ong kumta yo ram election dan kiba tang nak benta ban job election ki le ban pharia ya ka jai penreu dene ni kum nagalang Joko Voice of the People Party ni kren sa ya kata bangin nomla banya ya kanti ka bakla tang nak benta ban job ya election kata kadai kanong rim Joko Voice of the People Party. Hakan ni kapai election, kapan salong no, lalu ngirtit, kesong ang election commission, jong ke India, lalu karpin pernah ya katari. Ini nak kalian juga parti ni hapan long kiba pin kre nak benta keniki election. Keniki election nilai yo iya kiba ngi kum ke parti ngila pin kre ausem arajar arbusau ya kapan nginjara se Delhi yang bau UMP jongi. Un yale pada saat nak benta kajat benri bujongi hangti hadalhi. Hoi, yale yui bai Dr. Ricky kumba ikom Ivan Dublin. Ila kren, yaga ei kumba Dr. Ricky ila kren ila yai pinsawa yai taki issue kimat hangti hadalhi. Misomo shibone nak benta kata kajing no senyang kajong Dr. Ricky katpa idangim hakan ni kesela perthai. Dia iru bagi paipa kidon dia terkejing singan ya kataka jing nong yalam jong i Dr. Ricky haba pipen ya jing long jong isa POE ya jing long nong yalam ke basisa berkata hiru kedai ke nong rem Joko Voice of the People Party hinong mikfat di jongi om tan bagi saat apa kaya dorba la kalong ha parliament la kalong ha assembly dan ni kalong ha district council kinong yalam dijongi kadon kita kapanyong kanong rin ya kapangin hap ban pet yang gicing jong pai ba wat sabar jong kata kayi normal tawan nada PE by Dr. Ricky kumno by tho city segi ministry repair segi department repair ban sim ya gicing jong ki pai ba ngaken ma hagapor bagi khna kisam samla ki bele ya katuka ben rungkam saya kam BSF ya mani kajing dai kumno bai Dr. Ricky imi sakmat ya kaban kit ya kalengkor jong upai ba imtia imdem haba mi kajing imi bai itu kajing sethi saboda ilet ben ya sa ya kajing jong ipai ba jongi saboda kani kadai ka nongrim Joko Voice of the People Party ya kabangin sim ya kajing jong upai ba omtang hapo ing dorba hendrai wat se ing jong what sabar joga ying norbar kata kata ke nongrim Joko Voice of the People Party but hangani ke MP by election ru ina kalian Joko Voice of the People Party kumba filatit panga parti kala ji yang apa nong kertong ya ka jo ke nongrim ya ka jo ke jingtrai ninya ya peteng nang ni sakmat haba maong ba ka parti kala ji yang apa nong kertong kamut panga la menteri marwe
kan long na jing bakla sibone lada phimot dor bangangan train marway ka issue gane ka issue ko jama kam dei ki issue ko jama ka dei ki issue jong ka chai ben riu ya ka ba ka party kala rai bansim bat ki issue ki bakta ya ka ibna ka salang ki jongi ya ka ta ki issue nginsim kabami akan ono kapo ke jing e jong pai ba nginsim ya kata bat ini Tracy Tom ya kata bat nakalian coba Voice of the People Party ni ya trai kum ka kenhul kata kata ikar kum trai ke jongi kum ka party ni ya trai kum ka kenhul ni ya trai om tamba ulong MP marwai untrai tamarwai ni ya trai kum ka kenhul ka bangin ya ajimut ya ka bangin ai kata ka bor ka but jongi ya ka bangin ya trai lang na ka benta ka jing baha jong pai pa na ta ka pi haga Voice of the People Party ni sai ong ba na nor kinong mikmat ki bangilon ni donde kinong trai ha ka party ki ba ay jing sekri ya ka jaj pendre ujongi watla kimlong kinong mikmat kata kare karkom trai jong ko Voice of the People Party ba kay ka mga ko ba nong yeti hakini ka jami kalomba apa pitep ya kene ka MP by election kalomba pitep ha ka party ya kono rim jo ka party om ba pitep yang akum ubriu simet yang nasay om yang ta sabar jo ka Voice of the People Party nga ngamlong ay sabar jo ka Voice of the People Party lala pitchit yang akum ubriu simet kabamot pa lada nami mga ka party kan tulok hindi nimday banle ya kata kapday kata karkoptere jongi ko Voice of the People Party pi aya ka cingkersan ya ka Voice of the People Party genya tray na kabantawan pitskem ya ka party but ni somo sipon ya pi kipai ba amar ka cingkersan jong pi ya ka party ka penlong ya kido khot jong ka party jongi ru penlong ke ba disiplin na lo pangila bol pa ta ka thamba ni long discipline ka jingkersan ko jofi ya ka Voice of the People Party ka pen long shu ka ai bol shu yangi mat long kibre ki ba discipline na ta ka haba ong haba pitep ya ka vote ko jofi what tap kumba fi ai ha kurtong simet hendai tap ya ka fi ai ya ka vote ko jofi ha ka party na ha ka party ko jongi ko mga kren nietrai kum ka ken vote ba ka jingjok kadai ke jingjok jong ka party om ke jingjok jong briu simet kom se tho ye phi komi Dr. Ricky Sir Ricky ibare long hikai ki jonga gidon ki por ki ba ha por pe pun kam e ke ba in non por I ong yang apat scam pen tho ma phi ke city ni ni tho ye ke city ye ke jing e ba I in ra dan ne ka ba I in I saki wait saki bos ka kata ka dengar komtre di jongi na kala lala pijit yang ang ngerong ipi ngangadon kam ya kinong trei hakapati kinong yalam nakapati ya kapakin kersan dem berkata kedai kaba ni ai sepi kum nakaliang joka parti kata ka cingkermen bergaya ke mangakwa pen kerana kan ke jami kolomba what seems thing ya kan ke by election ke pemerintah kani ke by election hoat ngasong tenang ikiprio bang ya chup saneng kiam pa phila job be dan di bawah yang do khubrei kibong su ukortong yang khubrei MP yang ye kata henry hoat war habagi sotana te kata jingong henry gemdei ban simsting ye ka nabar habagi simsting kalong ke kabama namar kathong jungi kalong ba min job dan kurom hagane gabai election ke pemerintah kamparan banyak kabagi job house nem arjar arkusa kata kali ke thong ko jungi nagdara pai ba hagane gabai election mi pai ba hagapur hagasi hepur war ong bai la job pe namar habagi ong bai la job pe kandon kata ka jingje to hangi wat pan theput kabai iba cross iye sai yetu kana isai ong ye gani ba
iba mencua irem nanti na nongkrem konstitusi hasam arajar khatra dei na bar binong kesan di jong i ong ba iba ila jopne kim le thabu chu hinre irem nyau pho nyau khun rebut de pai ba ke ba na kerpat ke ba ya kentu i phi ga long ba ha gan ga by election yami pai ba nation sting happy ka bo ke jong phi ki wei ru bar ai ke jingka sam ke jong phi ya ka voice of the people party de ya ka por bar sa na bar ga ni ba ada nangin ina ya ka por ba ki ru ji ya ka ba ni wa ban sa shu shu ku ble shi